Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Menteri Badi Kemi ya kalau department ka kong amparin lingdo ha kala sengi ublay ka kakandai terik Julio Arjar Arpulai kalau ong baka jingkular jungka government kalong ban kemi no ya kata ka reservation policy kabla dep install na du usnam new puar ya kini ki kentin ka kong amparin kalau ong hakmat kinong tok kubor kabla long menta kesngi ha ka jingkran kinong tok kubor ka kong amparin kalau ong ru bahaswa bangin le ya kata ngin hap banyo ka jingtho ki jingtar ki political party ki civil society member bat ki NGOs bat ngin pej bhai ki jingkeli bat ki jing ajing mut jong kita baro hakmat jongki bat nangno ngin sasnutu bat baka expert ayu bat bapidon kam ban kmi na kita ki jingkeli ki bami bat ki jing ajing mut jongki nong shong shaka sarkar kular jong ka government bakan kmi no ya kata reservation policy ka bala dep install na do nyoku at bat menta shwa bangin le ya kata ngidon kam shwa ban yo ya ki jing tho ki jing tar na ki political parties na ki civil society members ki NGOs bat ngin pet bahaya kita ki jingkeli ne ki jing ai jing mut jong kita baro hakmat jongi nang tu ngin sesmoto pat ki experts ayu phi don kam ban pet ban khmi ye kita ki jingkeli ki bami ne ki jing ai jing mut ki bami na kita ki jing tho jong ki nong shok snong shaka sarkar ka jongi bat hadin bangilala bangile ya kata kakam ngin sala anya chakman ban ped ba ya kanu ka bangile day pat ban kan mau bala da ka poi sha kanu ka yeng shari ka ban sha bishar ngin num don ha kanu ka position ka ba kanu ka court kan sala ban strike off ne ban bo jingli ya ka legal positioning jong kata ka jing ajing mut jong ki groups ki bope ngin sale ploy ya kani kakam bat ngin persyang hakini ki kendit tayaw kala ban shim kendit banai do namar kani kam dei ka basuk ka kam le bat ni kermen ba ki pat ba kindon ka jing shania ba habang ni ong bangin review ya kani kakam ngin saya pet kumno ban le bat shanu ban ya lam kani kakam